ki prabangit bat ki perlok ki bakodor baro ki baju pet sesisian pat ya kini ke kubor ling baju ke news TV hakini ke por ke pemerintah ngakwa ya ke banyalam yangi ya ke jingmut ke jing perkat ke jongi Ka Ktien ke jong U Blei ke bangila mynsiem na ke kitab ke jong Daniel kalau nang ke ban rio ke dekat ke basipel kitab ke jong Daniel kalau nang ke ban rio dekat ke basipel Ka Ktien ke jong U Blei ke ong hang ni ti haba Daniel ulatip balasoi ya kata ke jing tho ula lech chlayi ti ke jing hang yet jong u kila pliring hang ha ke pulit jong u shapang Jerusalem pat ula dem la ki kho sio lai sin shngi pat ula duai pat ula aingu akhmat U Blei jong u kumba ula jule menshwa ki prabangit bat ki parlok baro agini ke por ke bamanta habangi kenmau yo Daniel ni kenmau ki bebun ki jingcha ke tu ke por nadu ba la sha ring marau yo u pat lem pat ki parlok ke jong u bat ke judge bandrio juda hibaro ke we ke tu ke por ha us hapo gajing yalam gajong usim Nebukadnesar kum usim basun syar ke tu ke por ni kan mau ya gajing long gajong dunia ke bau wat kis im ke tu ke por ki basun syar ke por ke bau Daniel udan nadu usim Nebukadnesar darayas pakumta long ba ki ju i ya ki babun ki jing long hab Daniel pat kata kalong ba u Daniel udai ubriu ubaskem ubriu ubayaine ubriu ubahong bat ubriu ubadan ya kata jing sngo scam hapo jong u ya ke ai ke ba u udan pat kani ke jinglong ke jong Daniel kalong ke jinglong ke ba la ya ke ba ki babun na ki prabangit ki jukwa ya ke ban bun nuksai ke jingim ke jong u ki jukwa bandan ya ke jing slur ke ba dan ke ba u Daniel udan ki jukwa ru ya ke ban long kita ki bangit skema U Blei ke ba Daniel udan pada kini ke por ke ba mantang ini phasha ko wen ki jinglong ke ba Daniel udan ke ba yathu yangi ya kini ke jinglong ke ba u Daniel udan bat ba kata ke jinglong ke ba Daniel udan ka pela yu ya ke ba unyaine ka pela yu ya ke ba unjob ya ki jing e ka pela ya u ya ka ban lai na ki ba bun ki jing syak pensitom wan apdeng ke jing persya aku tu ke por ha ke dika benta la yathu yangi ba hadien ba u Daniel ulatip ba usim darayas ulasain lani ulasoi ya ke dika jing tho bat ba kata ke jing tho lyngkot e kadai ka ba la tho na ka benta ban pensitom ya kinu ki brio ki badan ha ki bahap apo ke jing sensar ke jong usim darayas ikinu ki brio ki bele persya yu ikinu ki brio ki bamani ya ki wei pat ki blei lait na usim bat kum ta ter om bakan dan ke jing pensitom ya ki bat om tang kata lesi ya ki brio ki bayale persya ya ki hukum on penyap ya ki long bahak bakum kata kapor ba Daniel ulatip ya kata uklim ship tieng uklim tieng yo ba kibrio gojong darayas im kinwan ya kaban penyap no eu lani yo ba kini ki shakri gojong darayas im kinwan ya kaban pensitom eu henry ha bakum kata kapor umdan ni kita gijing perkhan henry ulalet bet chaka kamera ka ba udan Ka Ktien ke jong U Blei ke thu yangi baha kata kapor ulalet ya kaban pli ke jing khang ke jong u shapang Jerusalem bat hangta la yathu yangi ba Daniel uladem kho sio bat tang ha kata kapor ngai ke Ktien ke jong U Blei ke yathu yangi ba Daniel ujudem kho sio ujudwai ya U Blei jong u de ka ba upha she Jerusalem laisien shisngi kene ki jinglong ka badan ha Daniel nama u Daniel udai u brio jong ka jing duai kata ka de jinglong ka badan ha po jong u udai u brio u ba eat ban duai udai u brio ba dem ban duai udai u brio jong ka jing duai lani uta u man of prayer but uni u Daniel u job yaki bebun ki jing e ni kan mau
u Daniel daga jingduai ke jong u nadu ba dang poi hagani ke jaka hagani ke jingsha ka jaka ka bala ring merau yu u ringkat baki perlok ke jong u tre e ke jingbam siem yaine ya kata ke jinglong ke jong u dani u bam u le u im kum bau ju im haga jaka ke jong u hakari ke jong u tre e ke jingbam siem langba haga ta ka po ulai job ya kata dah kaba ulong ubriu ba khamba briu lani ulong ubriu ba khamplung bane ki wei pat ki ba bami ki jingbam siem bat kumta terter la yathu yangi ba hadu kani ka po ba Daniel namar ude ubriu jong ki jing duai U Blei la pelaj ya u na ki sentur jong ki sing hadian ba la sha ban bread ya u hakram ki sing kita ki sing hapadeng ki jing thangan le U Blei la khang ki sentur ki jong ki laong ba ulalai na kataka krem jugi sing ulalai na kisentur jugi sing dei namar ba uduai ha U Blei ba em dei namar ba ye ka ban duai dei namar ba uklai ye ka ban dam kho sio ban duai sha U Blei o ukhlami na ka kamera ka jong u khlam ka jing duai julai chi ka jing lai ka jong u khlam ka jing duai chu trei ka jing trei ka jong u khlam ka jing duai bat julai ye ka nur ka kam khlam ka jing duai bat kunta ki para bangit bat ki para bak mynsiem ki bakoro ragini ka por ka bamanta ka jingduai ka de ka wei naki banta ka bangi kum ki Kristan ni deben ni deben le ha ka jing ka jangi bat kum ki Kristan ni deben banlong kita ki bri ki be dem manduai teng ki babun ki Kristan ki sngi ki bamta ki that banduai kan tamla da don ki jaka ka ba ke babu na pedeng chung ki parlok ki parachor lane kinu ki bri ki ba ya don ha chan chung ki bam dei ki Kristan ki le ran manduai kuman chu ain kusala ki bri ki don ha dukan sha waktang manduai di sharu ki le ran bat kum ta ter la ki don ha kundu ka chaka le si kala banlong ka chaka terei le si kala banlong ka chaka puli ki le ran manduai yo ki bri kin yo iye ki bki duai ki that banduai bonsim ki briu ki khiena jingthia manstam ki shukhe marsendap khe ki sait khan disha ki leche ki jingtrai khlam ka jingduai bat ki babon ki ing Kristan ki ni sngi ki bamta kamdan chu ki ni jingduai ringkat shiyeng shisam hakapor ka baki ki khe manstam kamdan chu bakin ne lumlang ye ki khun ki kti ki pa bakin ne lumlang ki khun ki kti ban duai lani ban penlong jing duai shwa bakin lek chiki jing trai ki jong ki lani shwa bakin kin lek chakan nu ku jing lek ki jong ki lamba jong sui baro kawai baki ki don nyar ki jing Kristan ki badang lum ya lagi jong ki yeng ki sam lani ki khol ki kti ban penlong jing duai shwa bakin lek chiki jing lek ki jong ki babu ni ki jing Kristan ki sngi ki bamta kimdan por shu ban duai teng duai ru shu duai tambang ila long Kristan duai la duai teng kam don shu ke jing mut ke jing perkhat ke jongi bangi shu duai bangi la long Kristan ke jing duai ke basisha kam don shu ke jing ke jongi kumta Ka Ktien ke chu blai ke ka pen isai ke por ke bamata balai Daniel ulat ni ke jing balai Daniel ulat ni ke shutur ke sting dei nama ba u ban duai dei nama ba u dem kho sio dei nama ba u duai hakmat ga jong U Blei takaba u IT lut ha U Blei ya ha ga jing duai ga jong kumta ulat ni ki bubun ga jing ni kenal Ka Ktien ga jong U Blei dei ga jing duai kaba U Blei ula ai ya Samuel da ga jing duai jong ka kme ga jong u ka Hana dei ga jing duai jong Sekharaya ba U Blei ula ai ha u ya u khun u Yohanes bolong ru u nong pen baptis dei ga jing duai ga jong Paul ba u Silas la pli ga jing khang ga yimandi bat yaki kentri balate yaki lalot no bat kumta ter de jing duai jing briu ki jong Blei Ka Ktien ki jong Blei ngila banyu i ki lat ne ki babul ki jing ki lat ne ki babul ki jing shutam balesi ki lat na ki jing le ran kumban shu ain kusa kahana kalat na ki jing le ran naman ba u ki jing duai ki jong U Blei ula juba da ka ba u ai po jang kayo Samuel bat kumta kini ka por ka bamata ki prabanget ki ba i khamtam yangi kum ki banget U Jisu Khrist
kenal pengide ban long kita ki bangai ki bom klet ye ki jing duai ki jongi ladang idan hakan nu ka chaka ngin dai ban sngu le ran ngin dai ban tieng yo ba ki wei ken kren ban jingi ladang i duai ringi la hakan nu ka chaka ka bangi dan pen i bing long ki kristan ki ba shisha ki kristan ki ba e ban duai ki kristan ki ba ai ti lun nagamenta U Jisu Khrist kham tam da ka bangin pen i shaki wei pat bangi kloi bangi long ki kristan ki bala kloi ban duai bat kunta ki prabangit ki ba i ikri ka por ka bamata hash ha kali ka benta ka ba ka ktien ka U Blei ka yathu yingi ka ba u Daniel u duai laisin shngi kala balong men step men sngi bat men miet kuntaru kum ki ying kristan ki ka por ka bamata ka ktien ka U Blei ru ka hikai yingi ya ka bangin de balong ki ying kristan ki baduai kala balong men step ha ka por ka bangi khi na bathia IT U Blei ki jing duai ki jongi IT U Blei ki lentia ki jongi baro shisngi ba U Blei nya lam yingi duai ne du ka mynsiem ba U Blei un pelat yingi ku ba pelat yo Daniel ban hadin ming lawan phan ki jing tre ki jongi hadin ming lawan phan ki kam ki jongi ne ki jing ya lenti ki jongi ha shwa bangin thia ai por nakabenta bangin duai ai por ya ka por ka jongi si por ban duai ba U Blei undan kat ya kamiet ka ba U Blei pelat na ki jing pang ka jing stom ka ba U Blei pelat na ki jing ma bat long ki ying kristan ki ba e ban duai nama kini ki sngi ki ba e ki sngi ki ba snio hadu kata ki sngi ki ba buon na pedang jongi ni that tang ban duai ka ktien ka jong Blei ki ka por ka pamanta ka kwa yengi bat ka hikai yengi bawa la pedang ka bangi emma ki ka protect ka ba bun kam ka bangi ya be shaki kam ki jing tre ki jongi ka bangi ya be shaki jing puli ki jongi ka bangi ya be shaki ki ba le si ki ba ai jing ma to ye ka jing em ka ba kincha do ka jongi ha ka ba kum ki ka protect ka bangi em ai por shi por kum Daniel bangin duai bangin IT hakmat ke jong Blei ke jing duai ke jongi ku mangal ong shakman kala balong men step abangi ki na bathia lum na ka benta ki khot jong ga ying ngin pelang jing duai shi por ngin duai ba Blei ndan kat bangi hadin mi lawan phan ki jing tre ke jongi na ke jing lai ke jongi baro shisngi ha shwa bangin thia IT ha Blei ke jing duai kunta ladangi iet ban duai ladangi iet ban pha U Blei ladangi iet ban dam kho siu kumba iet U Daniel ban duai ngam arta tien ru em bangin long ki kristan ki ba wat apedang ke jing ka bangi ngi em hangni slajang prathai U Blei na hingi ka mynsiem jong ka jing sok anum ai un pelat yengi na ke jing khuslai un pelat yengi na ke jing sngosi un pelat yengi na ke jing un pelat yengi ni ki eryong jong ni ka prathai but da ka jing duai ngit scam ba U Blei un a hingi kham tam kum ki bangin bat scam ya ka jinget ka jongi ha Jisu Khrist U Blei un kur khu yingi U Blei ni rap ngi na benta ka buram ka jong u amen ngin duai a Blei se shi sien pat ko trai yu wan ye ka ban ai ngu ya ma ka ni ka por ko trai Jisu bi ka ktien ka chama ka ni ka por ki hikai yingi ko trai bangin long ki kristan ba ki bangin ki ba iet ban duai ki ba ai por ya la di ban duai hapadeng ni ka perthai ke bangi ya be shiki kam ki jongi hapadeng ni ka perthai ke babuan na padeng jongi ni sngo that ban duai rekutra ke ktien ke jome ke hikai yangi bawat hapadeng ke bangi e makni ka perthai ke babun kam perthai ke bayele ye ka ban be gi kam ki jongi ai bengi long kita ki kristan ki ba ai por ya la di pandam kho sio ki ba ai por ya la di ban duai ki ba ai por ya la di ban phai shame ko trai ba dei tang la tang ila ban le kamta mela ru ko trai ban pas khame ke jungai ke jongi ba dei tang la tang ila ban le kamta ko trai in lai ne ki ba buon ki jing jong ka jing em kala ban long ha ke jing lenti kala ban long ha ki nu ki kam ke jongi man ai ha po jongi ya ka mynsiem ka basok panginam ngop ha ki ki jong ka ni berthai panginam ngop ha ki jing pan shoi ki jong boman pangin long ki ba sharai ki ba duai khnang bingin light na ki jing pan shoi kur khu yangi trai pangin long da shisha ki ta ki brio ki
kiba IT hame ki jingdwai ki jongi ba kyrteng ki jong Jisu ngi dwai mentas tu ki babam chukur. Amen.